Sya IFIR ka WhatsApp. Namar ka jing bom ay ki jing tip. Bala ujor persya daki pulit. Ngiem hakani ka juk jong ka jing start bat ka jing kiu stat palat ki bor ay jing tip. Lang baki social media. Kabala pensuk sibun yang ikibriu banyo jing tip kloy. Batang hapo ka seken. Ngilala ban tiplot yak ay kabaca. Ay balalong. Hapo ki benta jong kani kasla perthai. Hause teng ki judon ki jing tip. Bat ki jing bom hun. Halor kitnat ay jing tip namar ka jing bom la. Bah jongki ban penhun kat kumbat day hok. Kaban ay jing tip ki balong ka jing shisha ban ti benya. Ya kano ka jing dia ban lap iya ki jing shisha. Kum kini ki baro kilacia. Bat layo jing tip baga guru gram polis. Kal IFIR persya ya ki direktor kum juru ya ki nodals officer. Jongka WhatsApp namar ka jing bom la jongki ban ay jing tip. Halor ka jing tokit jongki pulit. Ya lai teliki akam WhatsApp. Ya kanika FIR labu daki he pulit. Haka arpunyo terik. Ubnai me. Bat lapa jing to syaka WhatsApp. Lang baka email haka kanyo terik ujolai. Kum kini ki baro cuya ja. Haka no kano maka benta. Lada omla banya trelang. Bat kibor badai pej benya. Jong ka ahan. Kibadai ban pej. Ya ka syong suk syong san. Bat ya ka balaja balalong. Hakikam tok kam runar. Bat hakikam ibam yadai bat ka imlang salang kumjuru bat karihi barok kawai. Long ki bahusiar bat wats ngo baki baro kilong ki basngan habangi penon kam. Hanrei hakani ka juk jong ka jingsat ngin omla ban buri. Nelen yak ka bangile klem do perkat janai. Namar ladangi baklaban penon kam nele yak bom dei. Katkum kalong briu man briu. Ngin omla ban buri sa tang halade. Kamtam ladangile iya kakam. Kabom yahap katkum ki kendon ki any jong kano kari.